Hadirin berhadap ke eleksyon haki santali ki jela ki babur ki company baki news channel kelas sama peni ki exit poll tani kata ka jeng peni kumno ka result kan long ta ka basim jekli ni ki pajba ni de watwa jengbot na ki pajba laban ka wang ni baka jeng nyobut na kam ta ki santali ki jela kan long ka laiterik ta ubnai kata ka singi ublai Madhya Pradesh ka jela ka balasan syada ka BJP ki babur ki news channel baki company ki balai ka exit poll ki penpau baka BJP kelak ban yo abad biang sajisin pat ya ka bos sensar ada ki dan ki news channel bagi company ki bapedi bakal ban kini no ka kongres dia bakan kelum lang ya baru ki exit poll company hi baka BJP kelak ban yo abad biang sajisin pat ya ka bos sensar ka ni ka jela ka dan preng jongkari India ka pemut bau asas cawan ulong biang umri rang ba jongkani ka jela Langta Rajasthan pan ka jela ka balasan syada ka sen kongres ka ni san senam ki beradab ki exit poll ki peni kalak ban duno ya ka bos inshallah ni kalak baca penihar khat no ha ka BJP kini ka jela ka ban na ka pos ka por man la ka san sistem ka kalabe ya ka sen ka bos insyar ha ka jela ka walong mata ka kongres ka insyar ha po ka jelam jo achok khelat hani ka BJP kalak ban kini no ya ka bos insyar ka malaban power ki exit poll wala da ki exit poll ki papen power ka kongres kalak ban bat biang ya ka bos sashi sinpan Haka jela Chhattisgarh ka bolong ka jela Rilum ki babuni ki exit poll ki penpau baka kongres kan bat yang sasin pat ya ka bos insyar haka ni ka jela Henry ka result ka balaban penlenggoi ke babun ya ka dei ka jela Telangana ha ka baka seng PRS ka bala insyar ya ka jela nadu baka ni ka jela klayo ya ka jong ka jela ka snap aja ka saw kala macak ni no aka seng kongres menta ka kenti kata hadin kumba khandasnam bakala bat ya ka bos insyar haka ni ka jela ka bala mino la ka jong ka jela da ka jeng khlan no baka jela Andhra Pradesh kat bah po Mizoram pan ki exit poll ki penpau bakala bande ka hang assembly la ni 6 kini ki parti ki bayo ban bat ya ka majority